Kulai ya pi iwe pa iwe. Ha kene kasi ngakwa ban ya tu bat ya ong ya ke ba ujisu lo ong hakwe ka sister. Bakateng ka sister Faustina Kowalska. Kabalong ka riukuj la kentang riukuj ya ka. Ya ba ya karu ujisu lo tung ban long ka sekretari nong tho ya ka jing isnei jong blay. Kenang pamangi barok ngindup yo ya kane ka jing isnei ka jong blay. Bat habangi yo ya kane ka jing isnei ka jong blay. Tu jisu upan pau ya ka jing ij bakrau yangi. Bat ke bang kwa ban wan ra sapi kalong ba ujisu uwer ukwat yangi ba ngin long iba ya jan bat ka kemi jong u ha ka jing duai ka jongi. Ngan puli na kane ka diary ke ba lai pu ar ti la thok kumne kane ka sister. Hakwe pat ka por ngalai asngau ya kini ke ktin. Hilait cha ka sister superior pat pan jing bit naka ban sya ya pi ban penlong jing man ya sakramen man ka sngi naka ban tak handai sngi. Kat ba dang penlong ya kane ka jing mane persang ban ya long chitili ha ka jing duai bat imei jonga. Duai da ka donut jong pi barok da ka jing along ka wei bat ka Maria bat persang ru hakane ka por ban penlong ya jing duai lenti ding pena. Bat kene sister kala tho ngalayo jing bit pala om day nakabanta sikanta pura. Andre kat ba ngayo ka por hadin pangala pendep ya ki kamera. Tungtung ngili bau Jisu jubu siliang ya ka Maria ka kemi ke jong u. Kumakidon ki nong batai ya ka gospel habangi bau Jisu Ukren na sapang ketu baong mano ime jonga mano ki henmen ki para jonga ri kita ki ba kongu ya ka tin ke jong blay don ki ba batai ba kane ke jing ong jong Jisu kamut ba kamaria kam dei ka briu ka ba kong san ne ka badon kam ka ba ngi hap ban daya ong si ong ka kemi u blay ka kemi u Jisu duai ki ong duai haka tama kam dei ke jing duai haka wo Jisu hikai berbor na we rukwai jawe pat kade ke jing duai rengkat bat ka bat ban kerpat ya ka jing asai lem jongka ni ka jing duai lem jongka om dei ban duai haka ba maka kan le katai kamaria kam don bor ka dei tang ka jing pen sawalem ya ka jing kerpat jo ka jing duai jongi di kumta bangi di ban sutu agar kom ke badai kene kiri ke ba Jisu uong hakane ka sister persang banyalong si tili ha jing duai bat imei jonga kane ke de kerkom ke babet ke badai aka jing duai jongi bat bangin om sutu bakala bangin penlong ya ka kata ke ba ai ya ki barok ke bangi don kam ditang blei ba ai ya ke bangi ni don kam ina mar kata ingin ken mau ya kane ke jing ong jong Jisu atau inong perkat tam da kumwei da kumar ya kebaya de bat ke Maria. Yo try unyarap ya pi iwe pa iwe. Amen.